Wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkyrmen. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka National Farmers Day, mynta ka sngi ka Hills Farmers Union Central Body ha ryngkat ka HFU West Khasi Hills District ki la leit ban pynkup burom kyrpang ïa u Ma Spingwell Kharmishra, uba dei ruh u Vice President jong ka HFU West Khasi Hills, uba la ïoh pdiang dang shen ïa ka Krishi Jagran Millionaire Farmer Awards 2023, kaba u dang dep wan shim na nongbah Delhi ha ka 6 haduh 8 tarik Nohprah 2023. Ha katei ka jingïalang pynkup burom kaba la pynlong ha ïing sah jong u ha Mawdoh, West Khasi Hills District, la ïadon ryngkat lang u General Secretary HFU Central Body u Bah Alphonbert Kharsyntiew, Zasius Tympuin, President West Khasi Hills District, Lumlang Kharsyimlie uba dei u General Secretary West Khasi Hills District, President Riangdo Pascal bad Shanborlin Dkhar, President Nongkhnum Circle, bad kiwei kiwei ki nongrep na ka dong ka thaiñ kiba la ïadon ryngkat ha katei ka jingïalang. Ka jingïoh jong une u rangbah ïa katei ka khusnam ka long ka jingkmen kaba khraw ïa baroh u nongrep ha ka jylla hi baroh kawei. Ngi wan hangne da ka mynsiem jong ka jingsngewieit. Ngi wan hangne da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Bad ngi wan ruh hangne da ka mynsiem ban ïa kyntiew bad da ka mynsiem ban ai burom ïa i Ma Sping halor kane ka burom kaba i la wanrah na ka bynta u nongrep bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Ma Sping, ha ka 3 tarik ka jong mynta u bnai, nga dang phah ïa ka kyrteng jong phi sha ka department na ka bynta ban ithuh ïa phi kum uwei na ki nongrep uba la tbit bad uba shemphang na ki nongrep napoh West Khasi Hills District. Hynrei tang mar shi sngi ba nga dang phah ïa ka kyrteng jong phi, nga sngewkmen haduh katta katta ba nga la ïoh ïa ka khubor ba phi hap ban leit noh sha Delhi na ka bynta ym dei ban shim ïa ka State Award, hynrei ba phin shim pat ïa ka National Award kum u nongrep ha ka kyrteng kaba ki ai a Farmers of Billionaire. Ngi sngewkmen ba kum ki nongïalam ba ngi ïoh ïa ka ban sei ïa kum kine ki khraw pyrkhat, ïa kum kine ki nongrep kiba wanrah shisha ïa ka jingsarong na ka bynta ka district bad kumjuh na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Nga dei uwei na ki samla uba la ju ïalam lynti ïa kiba bun kiwei pat ban leit shim award na Delhi, naduh ki National Bravery Award, bad kumjuh ruh dang shen ngi la wan ïa ka ban shim ïa ka Padma Shri Award kaba ïoh da i Kong Trinity Sayo, iba dei napoh Laskeiñ Block. Ngi sngew sarong haduh katta katta ba kum ki nongïalam ngi ïoh ïa kaba ngin sei ïa ki nongrep kiba ha ki por kiba mynshuwa la ong, la kum ban ong ba ym ju don ba ithuh ïa ki nongrep khamtam ha ka jylla ka jong ngi. Te hynrei katba nang mih ki sngi ngi ïohi ïa ka jingnang mih jong ki nongrep naduh ki riew rangbah, ki longkmie, bad kumjuh ruh ka la pynishrai bad ka la pynibang wat ïa ki khun samla ruh ki bun bah, namar ha ka jingkyrduh kam ki la phai biang sha ki kam rep. Te hynrei hangne nga mut ban ong ba ka jingduk ha ka jabieng ka dei kaba kham shyrkhei ban ïa ka jingduk ha ka pliang ja. Namar balei nga kren ïa kane? Namar nga sngew ba dang don ki briew, ba dang don ki nongïalam ki jong ngi kiba sngew beit ba u nongrep u dei ban phong ka patlun tda, uba sngew ba u nongrep u dei ba ka dur ka dei ban long ka dur kaba sngewsih beit. Sngew ba ki nongrep ki dang dei kita ki nongrep kiba shu shah ñion beiñ beit. Ba ki nongrep ki dei kita ki nongrep kiba kut lad bad ki bym don lad bym don lynti bad ki bym don jingkyrmen hangno hangno. Hynrei nga kwah ban phah ïa kane ka khubor ba kum ka Hills Farmers Union, naduh ba ngi sdang ban ïalam ïa ki nongrep, ngi kwah ba u nongrep u dei ban sngewthuh ba ngi dei ki boss. Bad u nongrep u dei u nongbsa bam ïa ka ïing, ïa ka shnong, ïa ka ri, bad ïa ka jylla, bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ngi dei ban sngew sarong ba ngi dei ki nongrep. Bad kum ki nongrep ngi kwah ba ka Hills Farmers Union hangno hangno haba phi don, pyni ïa ki kam kiba shisha jong phi. Ka Hills Farmers Union kan wan ban ithuh la ka long kaba rit bad ka long ka kam kaba khraw. Ki kam kiba i Ma Sping i la leh, ngi sngew ban ai burom ïa ka office na KVK kaba ju wan ban ïalam ïa kiba bun ki trainers lane kiba wan training hapoh KVK ban wan demonstrate lane ban wan pynithuh ïa ki kam ki jong i Ma Sping. Bad nga sngew ban ong ba kane ka jingpyntip lynti jong kane ka office ka la pynpoi ïa i Ma Sping shaduh sha Delhi ban Nga trei nga ktah, nga leh ïa kano kano ruh, ngam don da ka mynsiem jong ka jingsngewheh, hynrei nga don ka mynsiem jong ka jingïaryngkat baroh kum paralok nongrep. Te nga phah tang ïa kane ka khubor kaba nyngkong eh, ba kawei pa kawei ka longïing ba dei ki nongrep, ngi donkam ban hikai ïa la ki jong ki khun ki kti jong ngi, ki ban ïashim bynta bad ki kmie ki kpa ban trei ban ktah. Lane kaba kongsan tam, ka bynta kaba ngi donkam kum ki kmie ki kpa ka dei ka skul ban pule. Namar khlem ka skul u nongrep un ym lah ban ïaid katkum ka jingïaid ka por. Te kam kut tang mynta, ïoh lehse phin sa wan biang hangne. Namar ha une u January 5 haduh 7 tarik, na kane kajuh ka ïing ki mih biang, ngan ïathuh noh mynta. Ki mih biang kawei ka khun kaban ïashim bynta kum ka progressive farmer ha Bangalore ha une u January. Te kan nang teng na ka por sha ka por. Ka mut nga pyni ba ka nuksa kaba bha ba kine kiba ha shnong kiba thaw, ki briew jong ngi kiba hapoh ka district, hapoh ka state baroh kawei, ngi dei ban don kane ka jingïeit. Te ha ka kam rep. Namar balei ngi hap ban kynmaw, balei nga mut ban pynkut kumne, balei ki sa ïaring ïatan eh ïa ka film. Ka daw ka long ba i don i handle ba ki la pynbuh lang hangtei. Nga ruh namar nga kynmaw thik, nga sngew ïeit da ka jingrwai u actor, balei u actor u rwai kam rep da kaba u bat ïa u handle jong ka power tiller. Te da ine i jingrwai ka sa repeat ïa nga khyndai sien ha te Delhi, bad baroh la ïa bud ki samla bad kynthei bad shynrang ïa kawei. O mastana, o diwana, ek tu aur ek main, kruk, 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 kruk. Te nga la shah repeat ha ki hangtei ha Delhi, bad la bun bah kiba ïa bud ïa nga, nga da sngewhun, nga sngewtynnat da ka rukom bud. Bad kaei ka daw ba nga khlem pynpaw ïa kata ka jingsngew kaba kyrpang. Bad ngam leh kyrpang, nga long beit kumne kumba long. Hynrei ka khubor kaba khadduh, ka jingtip kaba nga sa tip lane ithuh ïa ki officer baroh, ka dei ka farmer parliament ïa kaba ka HFU ka la ïalam. Nga la leit ïashim bynta ka first parliament bad nga dei ma nga uba ïasaid nyngkong eh bad ngam ju salia lada ki saheb jong ngi, ki director jong ngi, ki minister jong ngi ki kren bakla. Te nga im ha kata ka jinglong bad ngam don kano kano jingsngew. Namar uba heh la dei uba ong u chairman nongpynïaid mynta, la mih tang ha ka shuki, la mih nangtu sa shah kynnoh ïa ngi ki nongrep, ki nongrep duplicate. Kim tip haduh katno ngi shitom, kaei ka daw ngi shitom. Te da kane ka lynti ïa kaba ka HFU ka ptin lynti ka ïalam ïa ngi, ngi poi sha ka thong. Te ka nuksa kaba nyngkong ka dei kane. Kaba ar, kawei pa kawei ka ïing ngi donkam ban shim ïa ka kam Rep kum kawei na ki bynta kongsan. U klongsnam jong ka rep haba rung ha ka ïing jong u nongrep, ym donkam ban thied jingbam nabar, bam u jingbam ba mih na ka kam rep. Te mynta ka sngi ruh ngin sa ïoh mad ïa u jingbam ïa kaba ngi la shna hi, ngi la bam hi, ngi la thung hi na kper. Te tang kine ki kyntien ba lyngkot. Khublei shibun ïa phi baroh na khlem ñiew lane jer kyrteng ïano ïano. Nga ai khublei khlum lang ïa phi baroh, sa ïaleit suk. Khublei Christmas, khublei snem thymmai ba suk ba kmen. Ha kane ka naduh shibit janmiet ter ter haduh ba kut jong kane ka aïom Christmas bad Advance New Year. Khublei.